Kyrteng jong phi? Kyrteng jong nga Margarita Kajing. Phi sngewthuh kumno, nga i paidbah ha ki ban peit ïa kane ka film jong phi mynta, Orchid? Phi sngew kumno, sngewkmen mo. Namar kumba ong te haba ngi don jingmut ban khot mo, ban khot ïa ki briew ba kin wan mo, ban ai ka jingkyrshan. Te ngi ïohi ba ka jingkylluid mynsiem ka jong ki, ka jingsngew ïeit ka jong ki ïa ngi, ki la pyllait ïa ka por kaba kordor ka jong ki. Te nga ai ka jingkhublei kaba, kumba ong, nga ai ka jingkhublei bad ka jingkitbok mo, ba kin ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah, ba kin nang ïai don shuh shuh kata ka jingsngew ïa kiwei ba kin leit ai ka jingkyrshan kaba pura ka jong ki. Ka film jong phi kan pyni naduh lano haduh haei? Kan pyni hangne ha Jowai. Tharai, hooid, kan sdang naduh 1 tarik hi. Mynta December mo? Hooid, mynta December. Sngew kumno, dik dik ne em? Kin kyrshan ne paidbah, sngewthuh kumno? Dik dik, hooid, dik dik. Kwah ïohi mo, kumba ong te sa kawei ruh ba dei ka film comedy. Te ngi kwah mo ban peit kumno kata ka jingak ka jong ngi, namar ha ka por ba ngi shoot ruh ka pyndap ïa ngi tang ka rkhie te. Rkhie mo? Ngi ïa rkhie beit. Rkhie. Bun sien ngi shah mai, ngi shah tim ha i Bah Ibormi, hooid, ba ngi rkhie. Hooid, ba ngi rkhie palat khamtam ïa nga mo. Mar sien peit ïa ka dur jong i Bah Jimmy nga la rkhie, ngam nang te tang ban ak ruh. Tang bun sien ki dialogue ruh nga klet beit te. Ba nga rkhie palat te, la peit ïa ka dur. Phi mynne phi la leh style ne em, phi la sem? Ni. Phi sien phi interview mo. Phong da kawei ka ria mynta te nga mong stress ne te. Ba khublei shibun. Kumba ong te ha ka dustur ka jong ngi te mo, kane long ka riam kaba don burom. Don burom kaba kongsan bha mo, ka jingim ka jong ngi kum ki kynthei. Kum ki kynthei. Te nga ruh nga sngew. Phin leit em ban peit ïa ka film la pyni ha Jowai? Hooid, ngan leit. Leit hi mo? Ngan leit tang lashai tharai nga ïoh. Namar la shisngi Sunday. Mynta mo don ki kam ka jing. Mo ngi don ka jingïaseng ha ïing te ngi ïoh re. Te lada, ta khyndiat mo, lada long kiba dei ban pynmih ruh sa kat mo. Te khublei shibun, ngin sdang ïa kren da ka Pnar shi kyntien kyntien. Ha, ta. Kyrpad. Kyrpad. Te tang, kam ong khajiak mo na ka jingkyrpad ko khian ka jong nga. Te kyrpad ïa phi ki paidbah, u sngewbha phi wow wan ïa ka jingkyrchan ko pura ka jong phi. Ïa wan phi leh kam ong 1 tarik. 1 tarik ne ni katne mynstep u pynïoh ïa ka ha Ïongpiah. Ha Ïung Club ïong ka Ïongpiah mo, Ïung Bele kam ong. Te sngewbha wan ïa ka jingkyrchan ka jong phi, dei wan peit phi kane ka film. Te kam ong kane ka film leh man ko ka film comedy. Te ham dam u wan, neibhah ha kane to no sdang ha u kut phi ïoh phi rkhai beit. Kam ong te mo lada em i wan i wan phi sngew wit, phi sngew thut phi lane sngew em tension mo ha jingim jong phi. Ha kam ong ha ka sngi waroh shi sngi mo dor myntu mo em i te i jingchem jong phi te mut da pyrkhat phi mo, te mut wan sha ka, kam ong wan peit ïa kane ka film, ïoh wiar lut i te jingsngewsih jong phi, ïoh ïoh phi dei rkhai beit. Ham dam u wan. Ma. Khublei shibun. Khublei shibun.